Nipor pengrang ya pilar ko Ki Artali Kiseng Bhalang na West Khasi Hills District, ka Khasi Students Union KSU, bat Kaseng Federation of Khasi Jainta and Garo People FKJGP kila maham ting e ka Sarkar Assam, bakam de banwan mushlia ha kishnong khapur ki beranak than lang pi. Kani gajing maham jang KSU bat FKJGP ka Sarkar Assam, kadai ru hadin miklalap padang hakini ki khendiat sngi balala, ki beriu ka Assam ke lupeteng banwan kamtra ya ka jaka pok shnong nau para da ka basi yu mauput, klem do buram ya ka status quo kat ba ka jingi penbet pot hakini ki jaka kampat sedang. Haka jing le jurip menta kasngi sya kasnong nau para kasnong kaput kebadan kamarum ya kalangpi ki arsing ki le yok ban ya kren bi kinong shong shnong jangate kasnong bat kisnong ki bamarjan haka ba ki lapinskau ba ki briu ka asam ki jupendik ya ki ha ba ki let ki terei sya ki lingkha ki arsing ki le dawaru nak sarkar MDA2 bakam de banchu ngap henry bakan chimkia bat le dak pating e halor ka jing bom buram ka asam ya ka status quo ka jingwan hiar jongi sigani ka jakam tasngi kadai halor ka jingthong bean yo pilar ya nakaliang jong sarkar Assam te bat hadin bangil awan hang ni bangi yo bani kenduk lang ya ki rangba snong jong kini ki snong hang ni naduk kompat duli na drone para no para bat gini ki snong bat ter ngiyo sngo bat ngiyo iba kamdei tangani ka jingthong bean hendrai ka jingpun thut nakaliang jong sarkar Assam ya gini ki briu kala along nakapor sikapor aduk ya ki balet lingkha ki batre lagi kam ki jong lejong ru ki wan ki penthut ki kini ki tiar tre ki jong ki nang ta pada kadon ka wi ka jingja ka banging yo sngo haduk ba ka jing ko ajong ki ka dei ka pisah ki kini ki kilong ba nakaliang ka jongi ka seng hi ki atli ki seng ki bawan hang ni ngim sngo tenat ya kani ka jing le jong sarkar Assam menta ka penuan sa hakawai pada ka jingmut ka jongi kalong ba balai ka sarkar Meghalaya pada ka sengap jar halor jong kini ki ai baro mentala bun snem kani kam dei syu kasien ka baningkong hendrai ngatharai kal adai naduk kapur ka bakil asdang hi bakan muslia ka sarkar Assam ya kani kaput ka Assam juga bayadai bat ka Meghalaya naduk tu por ngila suyo i ba ki langkenya hi ki dei bet ki khasi bat ki jaj benreu garu ki badon hang ni hapok borda bat ka basngo si susu kalong ba ya ka status quo katrikam tang ya ka sarkar Meghalaya kaya burom tang ka sarkar Meghalaya kat ba ka sarkar Assam om jidon status quo nakapor sa kapor kaya pen i ya ka bor kaya pen i ni kumban suphaidin khendiat wat ngila du iki mensim ru hakani ka jing yakni put hendrai ngim juyo i bakan jai ai nakaliang jong ka Assam na nakaliang jong weirang ba bakeren mentan samlarang ba bakeren mentan 8 pau ba ngiru nakaliang ka jongi ka ut kapang ka mensim habang i gini ki jingja bat lada ka sarkar hi kamla ban yada gini gibru gi basyong hakaput ni kum ka sengin hab ban yang ban yada ki lakalong da kanu kalentiru ni kloy baniang banyada ki balai ka sarkar MDA ka sengap jar man la ka por shwa ban syong ka regional committee ka bamut ka di ka sarkar Assam be hi ka ban pen ibor ka ban le syuk dang hakini ki sngi ki tayo gi baladet ngilai iya ki khubor ban ngi osnguru hadin bangiwan hang ni kadon ka wei ka jing thombor jong wei ukhar Assam ya ka jaka badai jong ka jaka khasi hadin kil aya bet no ka ai kata ka jingmut ban ya bet no baki syuwan ki wan da kalenti ka babean kajingwan thung ga jongki yaki pilar hangni hapo nau para bat hadron para kini ki arteli ki snong gi ba ki wan thung ga pilar kalong ba watang ki rang ba snong ki khlem kenjo ktien yaki riurang ba jong ki snong hang tu kani ka pen iba na kapor sa kapor ka sarkar Meghalaya jongi kala yo thia omdei shu tang yo khat tang yaki ai ki baka kadon jing yo nong imat kam don jing yo nong ai na po ka bordar dei na kata kadaw ka sa sengap jar kumni banjin lada ka day baka don ka jingmi nang ni ka bakhambun ka sarkar Meghalaya kala phai khmat siya kani ka jaka hendrai mangi pade kumanging kum kinong Meghalaya ki jat benreu khasi bat garung nia yeng teli ban yeng ban yada ya lau put usam nginum sengap ya ka ai ka jing sengau jong ka sarkar tang supher ka ai khendiat khsot sarkar na po nakaliang Assam ukloy ban yeng ban yada niyo i ka jingja hamal chapara matadang hakini khendiat banai tang babakla ki briu ki jongi napo malcha para hadu arpusan ngut ki sya IFIR ki sya thuet hadu ki habban fedri sya khlau kata ka di jing sim khia jong ka sarkar Assam ya ki briu ki jong lejong manginang ni napo Meghalaya ngi sengap jar sya keni ki tiar tre ngi sengap jar sya penthut sya fine ngi sengap jar ngi ladu wa ka jing emru hendreng ngi sengap jar ngasngo ban ong kani ka wei ka khubor ya ka sarkar Meghalaya batu kendit benriu nai melen tang hakaban kamai spa nai melen tang hakaban penhe ka supi ka jong lajong lane ban peniyar ka ta ka sarkar ka jong phi phai khmat ru
syakini gitan bordar lada pipiat serum seneng pibu ki security haduk katu ba mlong syuk tang baniat hajan jong pi kat nutam ya ke bordar ka badi ke security jong ka jelahi borok ka wei kani ka di ka jingdawa dei syuk tang ka jingkerpat kala dei sundan ka jingdawa nangi ki arseng baka sorkar Meghalaya kan petmat nok menta bat kan sim ya ke jingba khli bat lada ka kamla ban sim ya ke jingba khli kumbangila ya keren bat kirang ba hang ne hakani ka jaka hakani ka sengi ngini kloy ban yang ban yada ya ki nakino kino ki jingwan ki jingja ki basnio Hi boro arteli ka pi ngi yo sngo ban ka jing bian nakaliang jong ka sam lan ki briu jong ka ni hier sya ka ni ka jak ki baro ngimla ban len ya kata ba hang ni kilang kum ki try kim so don ho ban suan te klem da ka jong ki try jon kam nakaliang jong ngo ba ka jing le ka jong namar ba ka ni ka jak ka jongi tin le ban keseng banang ni syakmat ru ka jing ting lan jala ka jong ka jaka seng ru ngila dep ya kren ni syakmat ngi trilang hap deng ju lada ki don kam ngi ban nakaliang jong ikum ka seng ngi pha ka maseng syai hak ni ha ki bru jong ka asam jumlin nakapor syaka thung klumar namar hap deng ka jing ya penben ban yu ibiang ya kum kenturu ya ka ba ka dei ban ka sokar mekha kin kente ban le hak ni ka kom namar balong menta nakaliang ki samla banta ban syakri ya jaj pedang ka jingkan ki don mentu bitar hab yu i tenal yang jung ikum kaseng thehi ha ka we pat kapo ki ka jing yale bat ka snam ru lada na ka pe kum ne ban lat baka sorkar kini atli ki sa ka te jing bakli ya ke ba pi pila kren hakman dari hi ka jaj ben riu hi pro ka sorkar MDA turu juhi ka banta ka baki da ka jing ya penben